Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Wat hadin news nem baka sarkar jala kalapli ya ka Motion Road Civil Subdivision. Henry ka jingtrekam jongani ka Civil Subdivision kampat long Satya ka Bapura ha ka babun na gitna trekam kum ka election, ka treasury, ka supply, ka SDSEO, ka registration bat kiwe kidang trekam bait napo ka office jong u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District Nongstoin. Yakani lalap daga Federation of Khasi, Jaintia and Garo People Motion Road Circle. Kabalalit banya kundo yaw Deputy Commissioner jangka West Khasi Hills District uba Garrett LNS Dykes. Bat IT ru yaga dorkhas bandawa pentrekam purano yagani ka subdivision. Kaseng hapo kajingalam jong General Secretary u Evening Star Marthong. Kaladawa yaw Deputy Commissioner ba unshim kiaru halor ka Shalang Community and Rural Development Block. Kabadang Suple House nem arjar arpo hagabagani ka blok hadumenta kampat trekam Satya kabalabu jing ya ki ba khamtam hagabayade bar ka jing pentrekam yagi scheme MGNREGA bat yaki way de scheme ba per jong ka sarkar Alor di juduna ka judko trekam ka Motion Road Civil Subdivision ni na liang jung ka seng hangkat ka jing trelang ka Motion Road Circle ka district Bodiru akan ka sengi la yo wala ya senran lam ban ya keren bat u kli juga distrik kalau kini ki juduna hangti te kumba ngila yo sno sisa kalau ba kadeko sisa sibun ki rukom trikam nomor ka subdivision mentaga kaladon rusnem ngi gidang bun ki kam ki bun ki baro kadang function kadang haple nang ni napo DC office nang ni napo Nongstoin bat ka hadu menta watang ka building ka subdivision civil subdivision ru ka padon te bagi department ki boper kumbala panpawi general secretary minne ki ba don kam sisa banwan ra namar ga Motion Road hi ga de ka civil subdivision ga bahe ha ka bagi bun ki sinong kidang haban yat kejat ki bun ki sinong kidang haban pelut sengi wat banwan sedu sepo Nongstoin ban pendep ki kam da ka jingwan jung ni ki department ki boper panwan ra ga jing kerku sibun ya ki patba sya ka dong ka than ki bro ka we khamtam ya ka supply mengitip mentaba man lagi sinong kiyo ya ki kauration kiyo ki jingmentoy ki babun naka supply department naka jingdon juga turukan pensup ba ya ki patba syakhe pada ka bayade ya ka Shalang CNRD block ru mengitip hoy kadang suple hindrai ka jingdon kampat kala dawa bakal adon kampan function no hak babun ki liang namar tang ka Motion Road CNRD block hi kana mala ban ka voop ki lais patam ki sinong ba kan hap ya kaban syakri ya kaban penbiang ni kipat ba hendring sirkom misnungu ya ka MDU1 apa ka jingalam jong Konrad Sangma kom chief minister bala sanction ini ya ka blok sethi ya ka Shalang blok bat ngingit skam mentaru kawan hi ka MDA2 apa ka jingalam hi jong Konrad Sangma bat nisngu hunru sirkom mengiyo yu MLA jongi menta ba donlang apa ka ni ka sarkar apa ka jingalam jong Konrad Sangma ba unsim khia ban penstet no ba kum kini ki jet development ki khamniar ban poi siki than nong kondong bat ha ki poi ki patba ru ki community bakan trekam khambha bakan trekam khamstet khna bakan wanra ya ka jingker khuhi ya ki breu jong ka Motion Road Civil Subdivision kum ka seng la bun sin ni la yai ban wan mi la bu ki jing tho ya ka ba kani ka isu jong ikan trekam bat nang ni sya khmat ru kani kan ndei ka bakut ndring nyai budin ya gini ki baro ka ba ngingi la ya chakmat ndu ningkong hadu menta ka singi ka bangiwan ban pendap nginai budin la ka dai ha ka district level la ka dai ka state level banwan rak ya kini ki jim toy khamtam ya ka Motion Road Civil Subdivision jing ya keren ba DC ka long ba DC te lo ong kata ba nakaliam jong ka sarkar kala simhi ka initiative ba ka building jong ka Civil Subdivision kala on the way kala proses menta ka supply department ru kala wan hi ka proses menta bada ka bayade ya ka block ru la panpaw na kaleng jung ubah ka bayade ki jing 3 MG and RGS kin sedang hi ban function no ka Shalang block ti haduk menta tangkat tahi ti bat na kaleng jung ya ki wi department ti bat I comment si sa ka way ru ka ba khamdon kam yang i sethi ni kentu ka sarkar bakan phai khmat ya ka than Motion Road hi baro ka way ka bangingi yo i haduk menta kidang duna bah ki ban
kawe ngidon tang hapo Aradonga ka Rural Bank, nata hapo Riangdu ngidon ka Rural Bank bat State Bank, bat kawe hasing duli. Ndrei la denginya keren kamtam ya ka Tan Syalang. Ba wala da kala trikam pura ka blok ru Tan Syalang. Ngiyui begipat ba kanang Syalang kin siam sibun ga jingke. Namar lada kala trikam ka MGN RGS ru lada kila yo ban pendep ya ki paperwork ki secretary ki jong ki PEC boper hendri ki pat ba nong Syalang ban sei ka pisah kinang hap hi ban wan sedu yang du ka bamud hi ba ka jing trikam jong blok kandang hampen suk tangi ki secretary jong ka PEC hendri yo pat ba babun balang hi ka babun kinang hap hi ban wan be sya yang du tekung tangi na kaliang jong ki sem ni sungo ban bu ka jing dawai ka sarkar bahkan pai khmat ban bu no eki bank khamtam ki jaka ki bakendong om dei tang ba ka MG kan yo nong dari mentang UI ki babun ki scheme nado ka MGN RGS ka PMAY ka scheme ya ki bapang ni basitom limba ka MHIS ki scholarship pat ki wei ki yad limba jong ki bank dengan ngets khamba lada ka sarkari kan pai khmat kumba chuban ya ka balaong mane lada nong mi khmat hi sim ki jing kli ga ni sim ki jing ba khli kan umdon ge ga jing namar kini kiki boro ka bangi dawa kam dei nam ta ka jing mentoy jung nu ka dei hi nam ta ka jing mentoy jung pat ba hi jung ka than mo shu boro ko